ngap den sobai piki parlo ke bisnat ban sengap yak ke kubor hak ke channel ka jingkyntait ya Paulo Dybala hak ke Copa America kal pynmong ke dohnud jonga ong Lionel Scaloni ukus jong ka Argentina Lionel Scaloni ulaya halor karai jong banbeng no ya Paulo Dybala naka kunhun ban yakun ya ke Copa America hadin bolara ya kanam ladu hak mit sing utrai Scaloni ule kren ya ki baro kibal lai shaka jingjob jong ka Argentina ka yakun tin haba ukren hakin nong to kubor hadin balakut ka jingalang ka jong ubat kinong to kubor Lionel Scaloni ulong kalong ke om hok ya baro kabala syakot bat kum juru yakito ki bom syamla syakot da ka perkhat ya ka jingba jong ka kunun kum Paulo Dybala ubadai rangel kai bakar pangba ladanga kren tang syapang ulio ngan sabakla namar ngi ya baro ha karu kom ka bakar pang bat Paulo Dybala uwan ha ka jingmut jonga kum juru ki weipat ki rangel kai sindrang ki bangam pat khot susu luong ka jingbom warra ya wei na kini ki rangel kai kadai ka rai ka basnutam kabala banje ya pi ka pynmong ya ka dohnud jongpi namar ngi jan bhabat ki bat kadai ka jing e ka basisha yang kum kinong hikai penkut Lionel Scaloni kumban spen kenmau hangne Paulo Dybala udai urangel kai ubalodon benta bat kari Argentina ha ka jing job ya ka fa world cup jong snem arja ar hendrai ha ka Copa America arja arsau Paulo Dybala syamla syajit nakam taban mi madan ya kari Argentina pat ya ka daw ka batikna ngim syamla bantip hendrai ki kubor kliatu Paulo Dybala udang don hapdeng ka jing sau ha ka ba umpan la ban petikna laula nem ban yelekai ha ka Copa America arja arsau bat daina ka takadaw Lionel Scaloni syamla jit ya Paulo Dybala te parlok tang gidi kubor ngangai pla sengutu ngin sai kendu ha ka wi pat ka video kublai shibon